Uba ban penskam lang walang na kashnong Jakrem Southwest Kasil District ubade uwei ukertong shimet banyale election MLA Araja Arpulai na kamokrawat constituency ulapan paw hakilat patay kubor baga jingele election kamdei tang naga benta ke badon kerdan ne ki berius pa Henry Baro ke don ka jo ka hok katkum kariti sinchar pai ba ka jingjet jung u ba unyale ya ka MLA election kum ukertong shimet kadei ba ukwa ban long lai lo klem na kentho ya kanu ka seng sign perthei la kadei ka national party ne ka party riulum Penskam walang basang pusa apa isnang Jakrem na ka dong kentoj lat moba. Namud ban yang kene election Arja Pulai na ka mo kurwat constituency. Bat ngamele na kano ka parti laki long regional party ne ki national party dai yang kum dak ki kersan lang jong ki perlok jonga ki ba ya kenduk nga ki kahia action yang elak kum u candidate kertong simet te ka sembol bangan elak mata kalong nak ado jong kabol bat ngamla ban kentho yano syapang ki para candidate ne ki sitting MLA ni MDC ki bailong mata yak jing trekam jong ki laki bahane ki baklan ki sini trekam jong polisi jong ki rai kan ni ki jing elak jonga kadai karai simet jonga hot ngatip ha kindon ki breu ki ban sa iben yanga krenben yanga habang elak yak ne kakam ndai ngam saura me kata mar unong India hi udai ka hok banela kum unong sectional India udai ka hok banela yak ne kam election hot kam election kandai kam dai kita kam ka olong elikal lani kalong bian dai kan ni kam kadai kalong ba baro kari India jungi kadai kata kari democracy country kebumut kata kari sapai ba kebumut ba baro u Indian citizen udon karaj ban akan yakan ka politik without money lane kumoong kemdon bisa ne without qualification kam dan pulih udon ka hok banela but kejing tu jonga banela election ladang job kalong na penta upai ba bangan la ba but jar ubas ngau sin ai lam yanga ban tap lam yanga ka do jonga ka dai ka sembol jong ka bor but ngasong ngasa po isong Jakrem lakai nga po isong Jakrem jong sawes ksil konsensi mo korwat but katong jonga kalong balang ada job ngan la hai ki pe ba hot ha ubreu hing don ki jing dun ha bro kiliang dai ya kane ki jing la bat kalong bangan ya la ka bangla pen bahaya ki kam ki jam ki badai kam tam ya ki ai bai dai bat upai ba ban ya kebayang na ki parti namar wai la yang ki parti la kalong ha ki regional party ne ka national party nyap ya kan tho no wai so wai ke NPP kala ban kan tho jing trikam yang ke NCP kala am kan tho jing trikam kongres namar ngakwa ban ya keno iwai kumta namar kata da ki jing kersan lang jing ajimut lang jong ki supervisor ki jonga ki polok jonga ki ong nginela na ka independent namar kata hak jing perkat lang jong hi kum ki nong kersan jonga ki babun ni ki don bat ki ong la kumno nginjet kesembol bat habang ngile keren sepang kesembol ngilejet lah kadur jong kabor bikinjat hamadan bat kalong ba ngam don daw yaki ne ki MLA ni ki MDC bat ki para kandidat ro hoj da perkat da patchen pet ki MDC ki MLA jongi hani mkwat ke le bahas papalat ndai banyak nggak berkat ladang job banyak wala miki ngan le bah kambha ladang job bat karai jonga chimet kalong lada kumno dengan le ni kakam hot kila bandon kin man kran inga hakunur kom kila ban job ni ban rem ya kata ngam tip ndai jingrop jing job jing rem ke jonga ne jong uno kandidat ro ka song ka bor jing upai ba lada upai ba imon man jet uta ubri ujobet ndel lada upai ba imon umla alai ai kakam politik kadai kakam ke ba sultan tam bat kakam ba kentang tam nama lada ngila nyangur prang ru ba job tang uai babon kin kelon menta uba arbat uba kadok kin poi lang ka juk ka jaka ka baram kin ram lang namar kata ka deka kap ka ba ha ban job namar tang ka jing ka bor ka chong ba ka bor ba ngimla ban kop ngamla ban kop bang ayo nang ne kata ajar nang ta kata ajar mar ngam chenia mano ban thap mar ka ki thai ban ta ki bru ki pon pau chu mar ka deka rai simet chong ki mar ka bor ba thap ki thap halandat kam dai u ki thap mar kamar namar kata angkar pada kipat ba ikong jang ka konsensi markawat sos na ila menga ubre barit baria kani kejing pelat nga kani social media kalau long kum kakan bas nga la ni ka 4 minit nga khamla ba like 4 minit ne like kan bas hakiman ki jaka jong ka polling jong ka mokorwat konstituensi ndai kani kejing pelat nga media kalau kum kakan bas nga ban WRP ban tablet hak sembol nga ot nga song nga sa po snong jakrem la khai nga po snong jakrem hi bat nga dai u ba song sa po jakrem namar kata jar ba sos na ila menga toimi pajba ak tu ka ar punya jong Februari bunai baar
Arjar pulai nyan nam hok bodam jong ka ne ka sembor jong ka dur bat ka ksteng jong ka dai ban pen skamlang walang ngayok ki tiket na ki wai ki parti la ki long national party regional party rai haki bobon ki jing namar kata ki nong kersan nga ki porlok jonga ki ajemut jonga ban ya kabayela na ki wai parti ka bang ngan yang independen kena bangin don tahu ya ki wai parti seng ki parti ki wai tumta terter Hoi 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 kepada TMC si Turki sentil di kalayaban pulai Hoi kepada TMC si Turki sentil di kalayaban tingkai Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa lawan kapor ka jingkelah Rilum jungi mentala dei kapor ka jingkelah Kisur ngin pensawa